khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka seng ki nongñiah kali kamai, ka Nongmynsong Taxi Owners and Drivers Association, ka la mih madan ban ïakhih halor ka jingud jingnam jong ki paidbah nongleit nongwan kiba shong kali kamai, kiba shem ïa la ki jong ki jingeh ha ka leit ka wan ka jong ki. Haba ïoh ban ïakren bad u Secretary u Bah Wilson Wahlang, u la ong ba ka seng ka mih madan ban ïakhih halor ka jingud ki paidbah, namar ka jingdon ki nongñiah kali kiba kamai da kaba buaid kiad ne ki kynja bad buaid drok. Kumta na ka liang ka kynhun ka pynpaw shai ba ïa ki nongñiah kali kamai ka seng ka ju lum ïa ki kyrteng jong ki nongñiah kali, bad ïa kine ki nongñiah la pynrung tang ïa kiba trei hok ïa ka kam, kata ka mut kiba biang ïa ki kot ki sla. Shuh shuh na ka liang ka seng ka la maham ïa ki nongleit nongwan ba lada ki shim kali na stand Nongmynsong, ka seng ka lah ban shim khia lada don kano kano ka jingujor. Hynrei ïa kino kino kiba shim kali kiba ïaid lynti lane ka kali running, ka seng ka maham ba kam don ka jingbahkhlieh lada don kano kano ka jingujor. Ha kane ka por ngi banse ba ngin hap mih madan halor ka jingud jingnam jong ki paidbah nongshong taxi kiba leit ba wan man ka sngi, halor ka jingshem jong ki ba ki don ki driver kiba ñiah kali hapdeng ka jingbuaid kiad, buaid kynja bad buaid drugs. Te kumta na ka liang jong ngi kum ka Nongmynsong Taxi Driver Association, ngi hi nga kwah ban pynshai ïa phi hapoh ka association hi ngi ju register ïa ki driver ban don hapoh ka association tang ïa ki driver kiba long genuine. Kata kaba mut tang kiba biang ka driving license ka jong ki, ngi ai ïa ki ba kin rung hapoh line. Bad ïa kine ki driver ki bym biang, ki bym long genuine, wat la ki sah ba kane ha shnong ruh, ngim ai lad ïa ki ba kin rung hapoh ka association. Namar ka buh jingma ïa ngi ruh kum ka association ba pynïaid. Te kumta nga kwah ban pyllait shai ha khmat jong ki paidbah ba na hapoh ka association hi ki briew kiba rung, kiba leit ba wan, kiba shong kali na poh stand hi kam ju don kano kano ka jingujor. Namar lada ki jah ki tiar ki tar ki wan ban hangne poh stand jong ngi, ki wan ban ïathuh ïa ka jinghap ki tiar ki tar jong ki, ki ïoh biang. Hynrei nga kwah ban buh ka jingkyrpad pat ïa kito ki passenger kiba phi shong ka kali bym dei na stand, phi shong kali running. Te ïa kito phin hap ban kit khlieh ïa da lade ïa lade. Kata kaba mut ba lada shuwa phin shong kano kano ka kali, sngewbha ba phin note down ïa u number plate jong kato kali. Lada uto u driver u leh bakla, u don hapdeng ka jingbuaid, kine ki jingbuaid kiad, buaid kynja, buaid drugs, phi lah ba phi hi da lade ban ujor sha ki bor ba halor. Khnang ba kan pynsuk ïa phi, phim donkam hi ruh ba phin wan sha ngi ka association. Bad sa kawei nga kwah ban pynkyndit ïa phi ba lada phi note ïa u number kali ruh sngewbha phin da note ba ML05 ka don ABCD, te AC, AG, AD, AG, kumta ter ter phin da note down ïa kato, hadien phi sa peit ïa u number kali. Namar phin shu ong ka dei ka number kali 10963152, kata kam lah ban pdiang namar na khmat u don barabor ML05, AB, AC, AD, kumta u don ban don tang A, u B, u C, kumta te phi hap ban peit bniah bha ïa u number kali. Ba lada phi shem kum kine ki driver kiba don hapdeng ka jingbuaid, phi hi phin ujor sha ki bor ba halor. Te sa kawei nga kyrpad ïa ki trai kali ruh, lada long kaba lah, sngewbha wat nym ai kali ïa ki driver kiba don, kiba ju pyndonkam ïa u drugs, ïa ka kiad. Namar kane ka wanrah ka jingeh ïa ki passenger ba shong hapoh ka kali. Namar ki kit ïa ki mynsiem briew ka shong ha kti jong driver. Lada driver u don hapdeng ka jingbuaid, ka mut ka buh jingeh ïa ki passenger ba shong hapoh ka kali. Te na kata ka daw ngi maham jingeh ba ïa ki trai kali, lada phi ai ki driver kiba kum kine, lada ngi ruh nangne na poh Nongmynsong ngi lap kum kine ki trai kali kiba ai ki driver ki bym long fit ban ñiah kali, ngi ruh na kane, na ka liang ka association ngin shim action ba ngin pyntip sha ki bor ba halor, ba ki bor ba halor hi kin leh ïa kaba donkam. Bad sa kawei halor ka jingkhuid jingsuba, nga kwah ban ong ïa phi ba hangne hapoh Nongmynsong hi nga kwah ban buh ka jingkyrpad ym tang ïa ki driver jong ngi hangne, hynrei ïa baroh kiba leit ba wan lyngba kane ka surok kaba leit shapoh ka New Township, ba phin sngewbha ba phin ïa khuid, phin ym bret pathar ïa ki jaboh jaban jong phi, sngewbha phin buh beit hapoh ki pla jong phi, ynda la poi ka jaka hiar phin hap phin bret ïa kito ki jaboh jaban ki jong phi. Bad sa kawei nga kwah ban ban biang ba halor jong kato ka jingshong kali, ba hangne hapoh Shillong hi baroh kawei ka stand ka don. Mano mano ki passenger kiba shong kali hapoh ka stand kim ju don jingeh. Te na kata ka daw nga kyrpad jur ïa phi sa shisien, haba phi shong kali napoh stand phin ym don kino kino ki jingeh. Te sa kawei nga kwah ban, ka long kum ka jingpynkynmaw bad ka jingkyrsiew thiah ïa ki paidbah ba ngi kwah ban pyni ïa phi ba ïa kane ka nongmynsong jong ngi ruh ba bun sien, ba bun sien, ba bun sien ki briew ki ju pyndonkam bakla ïa ka kyrteng jong ka nongmynsong. Ha ka spelling jong ka, ka long kaba bakla. Hynrei phin sngewbha hangne phin peit ba hangne kane ka nongmynsong hangne phi hap ban, ka spelling ka long ha kane ka rukom. Hynrei kaba sngewsih ka long ba na ka liang kine ki office sorkar kum ka bank, kum kane ka dispensary, kum bun bha ki department kiba don hangne hapoh shnong Nongmynsong ki pyndonkam bakla ïa ka kyrteng jong ka Nongmynsong. Kim ai thik kumba la ai hangne kumba ka dei. Te na ka liang jong ngi kum ki nongñiah taxi ruh ngi kyrpad ïa phi ba phin sngewbha ha ki office treikam jong sorkar phin pynrung noh da kane ka spelling kaba dei kein jong ka Nongmynsong. Namar ngi ruh ba ñiah kali ngi bun bha ki driver, kine ki tourist kiba ngi ïakynduh, ynda ki la pyni ïa kane ka location ban wan hangne hapoh Nongmynsong ka dei beit da ka spelling ka bym dei. Te ngi sngewsih, te ngi kwah ba ki bor ba halor, khamtam ha ka liang jong ka sorkar phin sngewbha ban pynbeit noh ïa kane mardor. Ba na ka por sha ka por ngi la im ta la ki bun bun snem ba ym don ba sngap ba pynshai halor jong kane. Te kumta na ka liang jong ngi ruh kum ka taxi ngi kyrpad ba kane ka sorkar kan sngap ba ka shim khia lem.